Kini All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bokong san jong ka khubor. Manta ka singi lapli ya baro ki jaka mani blay ha Meghalaya. IG Munjur u Drug Controller General Joguri India ban pentre kam no ya ka Plasma Bank Honey Grims. Shaka Henry pu arlak ngut kot kari India ha ka jingdon ki besak ta no coronavirus ha kari palat san pu ilak kilakot. Ki khubor ki babnya. Ki jaka mani blay ki bakanthop ya ki yang mani jogi Kristan, ki mosque ki balong ki yang mani blay jogi Muslim, ki temple jogi Hindu ba ki gurdwara jogi Sikh, ki badan nakaleng ke jela Meghalaya. Ila pen kre ban pli biang no nadu mentakasngi hadian ba sarkar jela kala ai hukum ban pli biang no ya baro ki jaka mani blay da ka babut enti perkeng bah ya ki kendon SOP balabu da sarkar. Kinang ilam niam jong kiniam beper kila kular bat penting kena bakin buat ya baru ki kendon ya da jingpang ki bala betha da ke sarkar halaki jong ki jakamani blay. U Drug Controller General Jogari India ula ay ke jiminjur ban sedang pentrekam no ya ka Plasma Bank Honey Grims. Haba penske megani u Director Jogani Grims u Dr. P. Bhattacharya ula ong ba ura yo pediang ya kani ko hukum nin kesngi bad ula pentip baka Plasma Bank hakani ke jaka ai jung sumar kan sedang trikam no hakata yo ko beding kong jong benai risau laban pen kemau babu ni ki sipai BSF ha Meghalaya ki bela kot na ke jingpang COVID-19 ki long ki bela kloy ben no senyang dia la ke plasma ke balong ke benta ke badon ha ke senam hakan nuru ke por haswa ben penni ya kani hukum ka kenhuan na katanak trikam jong Drug Controller General Jogari India kelawan jurip ia ke Plasma Bank kabala temu ban pentrikam Honey Grims. Kenang ban buat perking ya ki kendon ki bila bu da ke sarkar ha ka ban nilai persya ya ke jing sapriang jong ke jing pang COVID-19 hari Bhoi District bad ha ke jelahi berakowe ka office trikam jong ka Deputy Commissioner Jogari Bhoi District kala thau ya ka committee ke bathamai kabala tip ka COVID-19 Coordination Committee for Nongpo Constituency. Ya kani ke committee la thau nin ke singi ha ke jingelang kabala long ha ka kamera jingelang jong ka office jong ka DC Hanongpo ha ka bala jit yo ba Meral Bonds em kum chairperson ya ka Deputy Commissioner ka kong RM Kurba kum ka member secretary bad u District Medical and Health Officer Dr. M. Mauri uba Nazarias Lamari bat baro ki medical officer kum kid khot jong kani ke committee ka office jong u district program officer jong ka ICDS West Giant Hills rengkat ke jingi trelang bat kitna trekam ba repair jong ka sarkar henen kesni kala rakhi ya ke jingi lang penwai ya ke program Poshan Ma ka ba shibnai lenter ka bala sedang ha ka sitarek jong nailur ka ba ka phang pedeng jong kani ke jingi rakhi mata usnem kalong Identification and Management of SAM Severe Acute Malnutrition for Children kabomod ban itu yaki kena ki besakta aka jingko jingkya na ka jingduna ka bam ka batemet uba DV lingdo ubalong video jong ka amlarem haba ajing kren kum kongsan na ka jingelang uloong ba kalong ka badon kam ban wad iki kena ki besakta ha ka kot ka kya na ka jingduna ya ka bam kanang baga sarkar kan la ban yarap yaki bakin yo ya ka bam ka babiang ha ka por ka badai bad da ka jingdon jong ki Anganwadi hakawai pakawai kasnong video lepen slur yaki Anganwadi bakin sedang bantung yaki jajingbam ki batemet haki per jongki Anganwadi center da ka basngau kya yaki jingbam biang ha ka jing sakri lengba ki mobile network da baro ki cellular operator ha ka lengga district kabaja khamtam e nakadaw ka jingbam biang ha ka jing yo boarding electric kabane ru da bun kenta Magister jong ka West Garo Hills District ulapan ni ako hukum ya baro ki try jaka jong ki mobile tower ki nong song snong ha ki snong ki thau bat ki nokma bakin sha ye ki company mobile phone bakin bu ye ki generator bat ki be di ki kor kersan boarding ha ki jaka ki bapin yang ye ki mobile tower kanang bakanum don ka jing thot ha ka jing trekam jong ki mobile network ka bakta na ka jing du boarding electric layo jing tip ba ki don ki try jaka kinong song snong ba kinokma ki bala persya ya ka jingbu ya ki generator
bat kiwe di kor ki bekerja ni kajing trekam jugi mobile tower ha kapor badan kajing do boarding electric la ai hukum ru ya ka MEECL bahkan penting kena kat bala banem dan kajing do boarding ha baro ki mobile tower kani ka kubor kawan Shapina ka All India Radio Shillong. Hari India kajing don jong kibri kibela syakta hau COVID-19 hadu nin kasi kalakot syakan ribu arlak ngut. Hadian ba sa prapo wajar saus pa nyupu arngut kila yo thamay yak ni kajing pang hakini ki arpu sa hunta kibela la. Ki jinghen kibela yo ada katanat ka kot kakya jong sarkar India ki penpau bagi balak pot na kani kajing pang kila kot syaka san phoi lak prapo nyo wajar pras pa arpu san ngut. Kabala kenti ke jingken ya kibala kod syaka prapulai poin lai na kasispa baro kibala syakta au coronavirus hakari kilong ribu arlak arpusan hajar news pa ribu laingot kat bagi bala yap makan jingpang kila poi syaka kendai punyo hajar saus pa kendai punyo ngut kibri benang don hajung suman o COVID-19 hari India kataki active case menta kidon kendai lak sau hajar saus pa sau ingut Meghalaya sa arngut gibriu kila yap na kadaw jong COVID-19 kabala kenti wi kajing yap jong gibriu da kajing ta o coronavirus Meghalaya sa ka sau po kandai ngut u director jong katnat ka ko kya ka jala u Dr. Aman War u pentem basa shispa nyopun ringut gibriu kila yo thamai kini kajing pang ha ka ba shispa khat lai ngut kidene East Khasi Hills lai pungut na West Garo Hills Khat Prangut na Riboy District, Khat Wingut na Southwest Garo Hills District, Bat Mariway na East Jainte Hills, na East Garo Hills, Bat na Southwest Khasi Hills District. Rengkat bat kini, kajing dan jong baro kinong pang COVID-19, kibadon, ya kini kajing pang bat kibadang don na kajing sya sumar, kilong siajar, nrius pa khat sanut. Dr. War boleh thuru balai penyungut kibri kila kot na kini kajing pang nin kesengi kebala kenti we kajing don kibala kot na kini kajing pang syaka lai hajar kandai spa nyu pusan ngut hagawai pat kaliang kajing long jingman na COVID-19 ha ki jela jong than stela mi niru kapen pau bakadon kajing kieu jong kibriu kibayo ya kini kajing pang badru kibayap na kidaw kibedei ba COVID-19 Nagalan sa shispa arpulai ngut kibriu kila yo thamai ya kini kajing pang nin kesengi kabala kenti ya kajing don jong kibala syakta hau coronavirus haka jela syaka nri hajar shispa arpulai ngut ha Manipur sa arngut kibriu kila yap bat arspa lai penyungut kibriu kila yo thamai ya kini kajing pang ha Sikkim kibriu kibala syakta hau coronavirus kila poi syaka hajar khandai spa lai puingut da kajing yo thamai jong sa nyopusan ngut nin kesengi ha Arunachal Pradesh sa arspa arpungut kibriu kila yo ya kajing pang COVID-19 bat hadu menta kajela kala sakhi ya khandai hajar san spa san pulai ngut kibriu kibala syakta hau coronavirus ha Tripura sa lai spa prapo ingut kibriu kila test positive na COVID-19 kabala kenti we kajing don jong kibriu kiba syakta hau coronavirus ha kajela syaka arpusan hajar news pa lai pusangut bat da kajing yap jong iwe ibriu nin kesengi kajing yap no COVID-19 ha Tripura kala kenjo syaka arspa news pusangut wala kajing don jong ki active case ha ki jela jong ni kathan kedang ye kiu nre ki bela kot na ni kajing pang man kesengi ru kala nang kiu ha ka ba na kajing ken kilom ko bela yo ki bri ki bela kot no COVID-19 kilong ha Meghalaya na ka san hajar rus pa sa kuingut lai hajar kandai spa nyup sangut kila kot ha Nagaland na kan ri hajar shi spa nri pulaingut san hajar arpungut kila kot ha Sikkim na ka ar hajar kandai spa lai puingut ar hajar ar spa arpu arngut kila kot ha Arunachal Pradesh na ka kandai hajar san spa san pulaingut nri hajar news spa sa pulaingut kila kot bat ha Tripura na ka arpusan hajar news spa lai pusangut khat kandai hajar nri spa nri kandai ngut kila kot katu ni ko kubor kila kot kebelawan Shapina ko All India Radio Shillong